U Myntri ka tnat Border u Abu Taher Mondal hynnin ka sngi u la ong ba katkum ka kaiphod ba la phah da ka Indian Institute of Technology Guwahati, IITG, ka la kdew ba ka jingkieng kaba don ha ka pung Umiam ka dang bit dang biang, hynrei donkam ban kylliang pat ïa ki bearing khnang ba kan kham neh slem. U Mondal u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba ka IITG ka la dep pynlong ïa ka jingjurip ïa kane ka jingkieng bad ka tnat ka dang ïai ap ïa ka kaiphod. U la pyntip ruh ba la dep ban thung ïa ka Joint Committee ba kynthup ïa ki engineer jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited bad ka Public Works Department ban khmih halor ka jingmaramot ïa kane ka jingkieng. Guwahati has already conducted their inspection and we are just awaiting the report. As per the preliminary report they have given to us, they are telling that bridge is in a good condition. But the bearing of the bridge has to be replaced. So accordingly, we have placed order to the company who is our manufacturer for these bearings, and a renowned party has been also engaged for that. U Myntri ka tnat Border u Abu